Hagani ka video ngihi ka yapi kumno ban register but apply na kabanta ban rung syaka kam Shipai lane join Indian Army. Kibakwa ban apply kila ban let syaka website www.joinindianarmy.nic.in. Bat kitu kibaladep ban register kila ban nom pet syo ya ka jing batay ban register. Henry kila ban pet no ya ka way ka benta. Ba pinyo lat ban play ka website Pidon kam ban penrong yu capture text kumbala ay bat hadin kata sanyon enter website. Kinong tab kila ban tab leng ba ka regular kada jco/or lani na agnipat menu. Hadin kata ha banyon na user registration bat kan sapoy siya kaway ka page lani kasla bat hang ni pinha ban pulishwa ya ki jing batay ki babnya hashwa ba pin pendam ya ka form. Pihak ban klik continue. Haga tega page pensa yo I artali ki ba phila ban apply baningkong Aadhaar number baar matriculation certificate. Baningkong lada pijit ban apply da ka Aadhaar number kansa poi sya ka DG laka site. Bat hang ni pinha ban pendab yo Aadhaar number bat hadin kata sa klik next. OTP number on sa poi how number pun jongpi. Bat sa pendap ya utai OTP, bat sa klik continue. Lada pi klik allow, ka kerteng jongpi, ka sngi kha bat ka kerteng jong iba pi ai ban penpoi, ya ki kot jongpi on sa yo lengba ka DG laka. Lada ka kerteng jongpi bat ka sngi kha jongpi, kam yadai bat ka marksheet class 10. Ti pihak ban pendap ya ki jingtem ha ki jaka ki bala roj dak bha bat pihak ban pendam ha baro ki jaka. Pendap ya u capture text bat sa klik submit. Hadin kata pensayo ya u OTP ha ki email ID ba phila ai. Bat menta sa pendap ya u OTP capture text bat sa klik submit. Menta pihak ban pendap ya ki jingtep ba benya jongpi ki number ba pidon kam bat ki jing pule. U email ID jongpi undai u username ba phinla ban login ha ka site join Indian Army. Phila ban bu yu login password jongpi ru da ka balet ha ka batho password requirement kat kum bala ai. Nang ta sa pendap biang yu password jongpi ha ka confirm password. Pendap yu capture bat sa klik save. Kabaar lada pijit ban apply da ka matriculation certificate pensa poi sya ka DG law ka site. Nang ta pinha ban jit ya ka board ba phiya le matrik nang ta sa klik ha ka find button. Ka kerteng jongpi jong ipa jongpi bat ka sngi kha jongpi kila don lapa namar la le da DG law ka. Pinha ban pendap ye ki bompat don bat ki wei ki jing pendam. Kilong tek kom ha ki jing batai ban pendam da pijit ya ka Aadhaar option kumbala batai menne. Bat ka jing batai ban le registration kalakut no hangni. Kat kum ka jing pen bana ki nong tap kila ban apply na ka regular kada jco/or lane ka agnipat menu. Sa klik ha ka login/apply online bat kan sami ka page. Ha ka benta jong ka already registered. Pendap ya u username, bat u password jongpi, bat sa pendap ya u capture text. Sa klik login, bat nang ta kan sami ka way ka page. Hang ni pidon kam ban pendap ya ki jing don kam baro ki badon kam. Lada pidei na kanu ka kategori, pila ban select na ka thum, kabala ai bat sa klik ha ka check eligibility. Kat kum ka jing pen bana ki jing pendep ya ki jing puli ki jing thau badon kam jong ka met bat ki wei ya ki tu ki bala ban apply on sa pen I habaro artali kata ha ka regular bat ha ka agni vir tam. Sa klik ha ka apply button ha ka category kabade lada kami jerngam. Ka page application instructions kan sami. Pihak ban puli ya kita ki jing batha ki badon kam khnang ba phenla ban pendam ya kate ka online application form bat sa klik continue.
Mentapan haka personal information, pidai ban pendap hakite kija ka basuda, nangta sa upload ya kadur jongpi, kabadang shudep shon shen, haringkat ka jingsoi kerteng jongpi, bat sa klik save and continue. Nangta haka communication menu, penhap ban pendap ya ki jing don kam, bat lada ka jaka sa jongpi, kadai ka jo, sa klik haka batho, same as permanent address. Henry ladaka jaka sa jongpi kamdei kajo na kabap hijusa pinhap ban pendap yakijing don kam sa klik haka save and continue. Bynta haka miscellaneous details menu pan pinhap ban pendap yakijing don kam kiba don kam sa klik haka save and continue. Mentapat haka education details menu pinhap don kam ban pendap yakijing puli kiba pila pendam bat onda pila dep ban pendap habaro kijaka kibalan sa klik pat haka add button ban pendam na kabanta ki nong tab kibla pas ye ki examine yakun ka don kam ya kiba kin pendam iki marks bagi yo haki subject ki nong tab ki badang yakun ye ki exams kim don kam satya ban pendam ya ki te ki marks hadien kata kan sami ka page haga bagi nong tab kin hap ban pendap ya baro ki marks bat ki subject haki jaka ki balakado. Pila ban klik haka at new row lada don kam. Pihak ban tip bagi marks ki ba pila pendam day banyo. Mentapat haki education details menu pinhap don kam ban pendam ya ki jing puli ki ba pila pendam. Sa klik haka save and continue. Mentapan haka exam center pihak ban select santli ki jilla bat ki sor na kabanta ke examen kat kum ka jingwa ka jongpi bat phimla ban select palat ka RCN ya ki jaka. Menta sa klik haka save and continue. Nangta kan sami ka page application details. Hangni sapet la ki jing don kam ba phila dep ban pendam idei ki babyang ni yo don ki jing bakla. Haka payment gateway Shisin ba pila klik haka pay button, pen sapoy shaka page SBI EP payment, haka ban nang ne pen hab ban siyo. Ka jing siyo kala ban long leng ba ka UPI, credit card, debit card, lane ka net banking, bat shisin ba pila dep ban siyo, onom la syu ban yo biang ya ka pisa ka ba pila dep siyo. Registration, kalakut no hang ni. Pila ban yo ya ka application status jongpi, da ka ba klik haka jing tho history application tab.